Hadien ba la ïoh bun ki jingujor na ki paidbah nongshong shnong halor ka jingshah pynjot dusmon ka khlaw jong ka raid kaba don ha Nongpoh, ki nongïalam jong ka Dorbar Raid Nongpoh ha ka 3 tarik u Jymmang ki la rai ban khang pyrshah ban rep ne ban pynjot pathar ïa ka khlaw jong ka raid. U Bah Linus Lyngdoh, u Lyngdoh ka Raid Nongpoh, ryngkat bad kiwei ki longsan mansan, u la pynbna bad ïathuh sha ki lad pathai khubor da kaba ong, ka jingrep jingriang, ka jingpom pathar ïa ki dieng ki siej bad ka jingthang dusmon ïa ka khlaw jong ka raid ka la pynlong ïa kane ka khlaw ban tyrkhong bad ka la buh jingma ïa ki mrad ki mreng bad khamtam eh ka jingrngat noh ki umpohliew kiba long ki tyllong um bam um dih ïa ki khun ki hajar jong ka raid baroh kawei. U Bah Linus Lyngdoh u la ïathuh, ka Dorbar Raid kaba la long kyrkieh ha kine ki khyndiat sngi ba la dep halor kane ka phang ka la shim ïa ki rai naduh mynta u snem 2025, yn ym shah shuh ïa baroh ki nongrep ba kin thung kwai, synsar bad u siej kumba la dep ban khang bad mana ha ki por kiba la dep. Jong ka Dorbar Raid Nongpoh. Hadien ka jingïoh shibun ki jingujor na ki paidbah halor jong ka jingtyrkhong jong ki lum ki wah, ka jingsdang ban rngat noh ki um bam um dih, bad kumjuh ruh ka jingpynjot pathar ïa ki khlaw ki btap da ka jingpom ding pathar, bad kumjuh da ka jingthang ding khlem akor. Te ngi wan shane shakhmat na ka bynta ban pynpaw sha phi baroh ki nongshong shnong, khamtam ïa ki nongrep kiba rep ha ka jaka jong ka Raid Nongpoh. Te na ka liang jong ka Dorbar Raid ngi la buh ka jingkhang pyrshah ïa baroh ki nongrep kiba rep ha ka jaka jong ka raid ba naduh une u snem 2025 ngin ym shah shuh ban thung ïa u kwai, u synsar bad u siej. Namar kine ki long kita ki jingthung kiba pyntyrkhong ïa ka lum ka wah, bad kumjuh ruh ngi pyntip paidbah sha baroh ki nongrep ba ki dei ban don da ka jingthoh, da ka lane ka kot kaba ki la ïoh na ka raid kum ka ban ai jingbit na ka bynta ba kin rep. Te kino, kito ki nongrep kiba don ka jingthoh na ka raid kiba la ïoh lypa, ki dei ban don long ruh kita ki jingthoh kiba don ryngkat bad ki jingthoh bad ka jingheh jong ka area. Te ka Dorbar Raid ka pyntip bna paidbah sha baroh ki nongrep ba nangne shakhmat ngin ym ithuh shuh ïa kito ki nongrep kiba shu rep khlem ka jingtip na ka Raid Nongpoh. Te ka Dorbar Raid ha kajuh ka por ka pynbna ïa kane ruh ba ngi la khang pyrshah ïa ka jingïadie ïathied kumba ngi ju ong lane ngi tip kata ka die syrlei ne ai pateng ha kiwei pat ïa ki jaka kaba ka raid ka la ai ïa phi ban rep. Bad shuh shuh la khang pyrshah ïa ki nongrep ba kin ai wai ïa ki lum lane ki jaka rep jong ki sha kiwei pat. Namar ba bun kiba shim kabu ban pynlong kamai spah lane business lyngba ki jaka kiba la ki ïoh ban rep na ka raid da kaba ki ai wai sha kiwei pat. Te kino kino ki nongrep kiba la rep slem ne jan, kiba donkam ïa ka jingthoh jingtar na ka raid lane kiba donkam ban renew ruh, ki lah ban wan mih sha ka office treikam jong ka Dorbar Raid. Te ka Dorbar Raid Nongpoh ka la mna tang eh ruh ïa kiba pom ding pathar bad ban thang khlaw ïa ki khlaw ki btap bad kino kino jingpynjot ïa ka mariang. Te lada ngi lap ïa kiba leh pyrshah ïa kine ki jingbthah jong ka Dorbar Raid haneng, ka Dorbar Raid kan sa leh ïa kaba donkam.